Saphriang stad kane kawei ka video ha ki social media bapher bapher, hadien ba la sakhi ba kane kawei ka sim kaba ym lah ban mutdur ka la wan kiew ha kata ka ïing kaba dei ki nong Israel. Kane ka sim ha kaba kine ki briew ki la buh ïa ka lama Israel jong ki hapoh ka ïing jong ki. Ka sim ka la wan, ka la phot ïa kata ka lama bad ka la pynhap sha madan. Halor kane ka jingleh jong kane ka sim kumne, ka la pynlong ïa ki paidbah nong Israel ba kin lyngngoh ngaiñ halor ka jingleh khlad jong kane ka sim. Ha kaba la don ki paidbah Israel ki la ïa tweet hapoh Twitter da kaba ki ong ba kane ka dei ka dak phylla ha kaba U Blei u la ai hin, u la pyni ïa kiei kiei ki dak ki shin ba ki paidbah ha ryngkat ka ri Israel ki dei ban kylla ïa kaei kaba ki la long mynta. Hynrei la don ruh kiba ong ba lehse kane ka sim kan dei ka sim kaba la ri da ki nong Philistia. Bad ki nong Philistia ki la hikai ïa kane ka sim ba kan leh kumtei ïa ki jaiñ, bad kumta ka sa leh ïa kane ka lama jong ka ri Israel. Kane ka jingjia ym shym la tip ha ka jaka kaba kumno hapoh ka ri Israel ka la jia, hynrei ka video ka la shu saphriang viral ha ki social media.